Nga ikiblay pi paro ki parolok ki biye ki junga hagani kapor ka bamta ban ngit scam ba ublay udon ni ki kapor ka ban kar khui pi we hagani ka sngi ki bamta don sibon ki bru hagani ki sngi ki baong ba bangan niap no kamun toy shu inga bangan im hagani ka parthai bat don ro ki bru ki ba pun kut no ela ka jong ka jim ngam tip na kay ga daw let's say kidon pedang kejing ya pak kejing pra yang sem kejing huri ra yang sem let's say kidon pedang kata kejing ya huri ra si samla let's say kidon pedang kejing pang kejing stom bat na kata kata ki ong no ki dikentin babangan nyap no ban ne kebangangan im hakan ke pertai bat ku mau mentang don ru ki ba penkut no ela ka jong kejing im namar ba kila sinu kulat ka kejing im majuki kakwa ay bangan ong ipiprog beja hagani kapor ka mata le se don pedang jong piro hagani kapor tiba bet hagani ka life menta le se pi perkhat bat pi snow ba kamun to shu ipi bapin im hagani ka perthai bat pi chat ong hir gentin ba bangan yam no na hagani ka perthai ban ni ka bangan im hagani ka perthai ka bang im menta kakwa ay ban ong ipiprog beja yaktin ka jong play ka ong ba ublay ukwa ba ka wake men sem kan jot no reba baro kin boy ke jingkala kumut ong ka tin ke jong le ublei kwa yang ai pi bengin jot no ublei kwa ye pi ki ba ong pa bangan yam no kwa ai pi pin yam no ubi ye pi kwa ba pin jot no provision kwa man pen im ye pi kwa ba pi pin kala ka bomut ban phai no si u de don baro jisu ui yang ai pi yap alar ka dim na nam ta ki pop ki jong pi ber ki jonga wat ko ngu ye ka ega papi snow haga jumut perkat jopi wat sngam ye kata ka sur ko papi sngam haga jumut perkat ka jopi ka ba wat sngam ye kata ka sur ko papi snow ko wan haga jumut perkat jopi andrenga kwa banong pi blo wisnga la fi chai ong ye ki dikentin ba bangan yap no kamun toy su bangan im namar pi don pedang met ka pang ka bistom namar pi don pedang ke jinga pai ke jinga pra ke jing huri ra haga jing go jong pi haga jing dai hayeng sam samla ne bar ulok jong pi len dapat ki khon ne bat no ya kwa aga man ong pi pro bijinga ke de jing im junga spi kalong kodor hadu kata kalong kodor hadu kata na kata uji su wan chen ka perthei ya palor ke de phna namar ngilong ki kodor khmat jong bele kwa pengin yap no pengin lei chi du jong ukwa ban pen im yang ai pi ukwa ban a yang ai pi ga jim bu bom skun ukwa ban ma yang ai pi na kata uyap halor ga ding na ukit uba ga pop junga jupi ukit uba ga jimpang ga jistom junga jupi haga ni singa kwa banoi pi pro cha la da don napdeng jupi menta gi ba pe gi ni video fi sha ong gi tin ba bangan yap no na ma pa pi ma ge baro ga ji bu jupi ga kwa bangan ong pi pro cha jisu i di ukwa pinjot no ule yap lo halor ke dep na baklam pop ule pelong pop ile de nanta jong pi bat jonga halor ke dep na ukit uba lu di pop jonga spi baro ke dep na pai se jisu de don baro akan ikasi kala ke bumut ki pelong jia let's say ba pi padon yo jisu ke se jim jupi let's say ba pin dai pat ye shem yo jisu ke se jim jupi ka pelong na ipi ba pin keren ye kita kentien ke ba pim dai ban keren pai siu jisu wat apdeng ke barok ba piman wat apdeng ke jing le wat apdeng ke jing pai ke jing pra wat apdeng ke jing shon ke jing bisni wat apdeng ke sur ke badon deng jupi ke ba penrem ye pi pai siu jisu haga ni gesni jisu i di pi ukwa ba pinjot no usaitan barbor ukwa ye ke ban penyap ini ke jing bijangas pi usetan barbor umkwa bangin pedang yu jesques usetan umkwa bangin yai seperang ban skriu trai ban duai ban puli ke ketin ke jongblei usetan barbor ukwa ban penyap yang ai pi ke ketin ke jongblei ke ong yai keleng saudong wat ya no reino bonyo ban penyap yang ai pi ini ke jim ke kenjam sim bangin boys dekat jaka ke bal penkret ta jong ada jesques ui yang ai pi umkwa ba manga pingin lei sa taga jaka ka ba ula pin kre nam tau setan
Andri kwa ba manga pingin lech sa taga jaka ka ba ulap ng kare. Nanta jonga wa jong pi kata ka dega beneng. Singot ho ba Jesus Christ ui de pi. Singot ho ba Jesus ui palat pi do kata-kata. Bat uyap alar dik na idea la ka jong jingin. Kanang mat penisuk no engai pi baru pa jungi ubah beneng. Kanang pan iPad dia kata ka jingim sesin pat han ka jingim ka jonga pi. Duai hene ka sini. Duai kar pa de karte mun Jesus Christ. Kani ka bertega bang im ka dai tangkat tukan ipon. Ka bertega bang im kalong tangkat tukan ipon. Don kami ngai pi begin IT no elaga jong jim Jesus Christ. Don kami ngai pi begin shikriyo try. Don kami ngai pi ban yai sprang ban yalap ke gospel. Ban yai sprang ban le ka mon ga jong le ban pen sngo bahai Wat ong chu ba bangan yap no. Anda yai sprang shikriyo try. Yai sprang duai. Pinyu iki kamba ke bakrau kat bai pidang shikriyo try. Kata ki kamba ki nang jia aga jim jupi ke yang kesam jupi kat ba pidang shikri utrai kata ki pelom jinga pidang mat ke jigar khu gu jong blai pidang sngot hu bau blai u ich shai pi pidang sngot hu ya ga jing mayan ke jong blai ya ga bor ke ding pna ya ga bor um sem khu jong blai yang no to ka jaka ba pidon mi no to ka jingmut berkhat ka ba pidon bread no e to ka jingmut berkhat ka ba berkhat sniu ka ba berkhat kumno Kato ka tega bod jingdom. Wat ong bala na nga yap no kani kesni. Bangan suk no ngaman su kini ke baro. Nakwa no oi people sia. Seladet jong ka jing mo janga pi. Don ke ka ba khrau ka ba iteng ka bi sharkai. Seladet jong ka jing janga pi. Wat ong ba bangan yap no kanang bangan mat su kini ke baro ka jing janga. Lada pinyam kan ma shano pin boy. Shano ka bom chukut jong pi kan boy. Don art ligi jaka ka badeng bar ku bijong Andre nga kwa ban ong pi ba phim dei ban lech ru job Piang yu Jisu daga jing in sing tho bo Jisu i de pi Wat ong shu na do gani ka si pro bijinga rayai na sprang shakri no utrai ka tin ka jom le ka ong na bau ble di kata ka berthei ka bau lai ti no lau khon bal kha maroi bau we ru bange ju unom ja shu na yo ka ji mom skot na bau blai ula pha yo khon chin ka berthei omig ban panrem rei ban pdim ni ka berthei Jisu lawan chin ka berthei omig ban panrem yang ai pi na ka dau jungi pop jing rei ka ban pdim yang ai pi ka ban ai ka jingermen yang ai pi ka ban ai ka ji mom skot yang ai pi ka ban ai ka jing sup ka jingmen ha ka man sem ka jonga man ka jopi sha bo Jisu mit sishar ha ka dono ha ka man sem jopi ba ka jimut berkat jopi namar ngilong ka hima ka jong blai Jisu de ban shong sa po jingi ban sishar jangan ke jim ke jongi wat ai ba to ko bod jingdom kan yo ban control ka life jopi kan yo ban shar ka jim jopi ban pun kut ka jim jopi rei sha bo Jisu min sim ko jong blai un shong ha po jong pi un ya lam ni ka jim jopi che ta ka beneng ka bal pen khre ta jonga ba jopi Jisu i jopi ya ba ni plan ta jong pi ba ro mi pa si ba la ai ti no ela ka jong jim ho Jesus Christ shakri ni le na ka mon ka jong In Jesus' name, amen.